Ka jingtok kit dengan National Investigation Agency halor ka jing syaksiat yap ki arpo hundreungot ki breu ha Pahalgam Jammu and Kashmir deka kinhon ki lekno Lashkar e Taiba menega arpo artri uya yong arjar arpo san ka kedau syai bakadon ka jing e trailang ha peneng ki bor sentiat na Pakistan ki Inter-Service Intelligence bat ka kinhon lekno ke NDTV kat kum telong kubor na ke NIA kalau ong bagajing esla ban siat yap ki breu ha Pahalgam lale de ki lekno Lashkar e Taiba ha kajing betha bat ai hukum ki bor bahalor jong ka ISI ba de kajing tmu lale baro na headquarter ka Lashkar e Taiba ha Pakistan arngut ki lekno ki badan kti ha gani kajing siat penyap ya ki breu ki kintup ya u Hashim Musa ya bala jutip ku Suleiman baru Ali bhai lani utalha bhai la pentikna baki day na Pakistan kajing tokit ya ki ba syakem ki badai ki nong yarap jong ka kinhun lekno ki kedo baki ki arngut ki don kajing ya jan bat ka ISI bat ki yo jing betha ha ka bedai bat ka por ki buj bat ban pendem ya kajing temu ki lekno la kedo baki lawan rung se India da ki tayo shwaban le ya ketika kampen terim da kajing yarap ki nong trei lani ki overground workers ketika kinhun lekno ki ba ai jakasa jakabam ban ki jing don kam jongki ke NIA ha ka sedang ni ki jing tokit kalalum sabut na jaka ka bajia ke extensive forensic but electronic data ha ka bala lap sao potri ki snap kuli ya ki bala pha ban yit bnia ke NIA kala penlong ya ki jing wat bnia de ke 3D mapping ha ka te jaka bat seiru ya ki jing tip na ki mobile tower ha ka te ke benta la shem ba ka jing pendon kam ya ki satellite phone ha ka te ka benta ka keu bha ha ki sngi shwa ban jia ka te ka jing jia syaksiat penyap bat la lap ba lai teli ki tere kam ha ki benta ka baisaran bat ki signal la de ban but din bat pha yit bnia hadu arjar praspa ngut ki bre ki la syara tokit deka NIA bat ki bor pahara bat hadu ka arteri ujemang arjar arpusan palat shispa san pongut ki dang don ha ka jing tokin kini ki kintup ya ki overground workers but ki shimet ki badan jingedai bat ka kinhon lekno Jammat i Islami bat ki shnat trekam ka Hurriyat conference ka jing kendang bat jing khandra kala ya shakmat ki district bapher kintup hakup wara Pulwama Sopur Anantnag bat Baramulla ha ka bayi ki yeng jong ki subal lekno la penpra bat la talasi yaki Habatin, pej bahagi ki shab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shab plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya